Kipulit kilasiat dakal pensat khmat bat kensyat yaki Paidbah. Kibaletur syaka jakasa jong Presiden keri Sri Lanka. Hakaba kidawa ba udai Pynhiar syuki no mardor. Namar bakatay keri kadon hakajingkordet kabajur syikadai. Kam hadin kipulit kila penjari daka curfew namar bakajingyakhi Paidbah kala jubor Thngan. Ki Paidbah ki kenno persya ya Presiden Gotabaya Rajapaksa namar bakimdon boarding pat nangta bakimdon ya ki marba bakongsan pat kila ya perta Paidbah go home gota go home ki mi no shalayeng. Ki Paidbah ki baya lumlang hakmat ka jakasa jong Presiden kamiri hana kabadon syabar jong kanongba Colombo. Kila lun mau ya artali ki bos jong ki sipai ki bakhang ya ki Paidbah panletur syayeng Presiden bat kila thang ing khongru ya ka wei ka bas bat kila penpai den ya ka wei ka trok ka bamot ban let penlip ya ka ding ka bakalang ha ka te ka bas wei ubriu ulaman saw jur haba ki pulit ki siat dakala sat khmat bat layat ho ba ki don sa saw phausan ngud ki wei pat ki bala syakem. Ki Paidbah ki syam shitam hakine kisngi panyo petrol diesel batsa kading elektrik kabala penlep hadu khatlai kenta hakashisngi bat nangta sa kajingrang terkhong kabala kta shikadai.